halor ka khubor badang mi dang shet bakaladan ka jing sawan angin nantai ba la mi ka kerteng ga jongi ba ngidon jingmut ban ya khunno ya kan ke MDC election anong thamai hoi hadu menta kampat mi nanga shimet ban pentip lan ni ban tikna ya kata henry ka meeting ka badang sa ru bat kinong kit kam jong ka son kham mor kan konstituensi kadang sa shim tayo bat ondang ila dep ni kendu bat ki ngin yo ban ya kran ya nam ta ka bha ka met jong konstituensi mor kan son kham bat ngin sa shim pal se ke ikarai hadin ya ka ba ya de kata hoi kala don ka jing wan terwa na ki rang ba na ki long keme na ki samla po nok thamai konstituensi nadu ba don kanika jingja hau arja pulai bagi syarem nok kamali na mor keneng kila don ka jing wan pensngo ba balai phim ya wan ya khun na nang thamai ke yang sa jungi ru ka ha nang thamai ten rei kata nganam patla ban ai ka rai ka ba kena menta tat ondang la ban penlong ya kata jingilang bani kendu bagi nong kam in seperti kena pat ban in sakhat ban yo ban pendapat ka ya kata rai election ru ngia job ngiram ladaya le menta kum makalong menta ngin tambun nama kitu kibat hepra kitu kibat kersian VVP kipai ba kilai tingku menta ya tingku kumno ya tingku haki jing e ki jongki haba kipai ba ki kendu jing e man kasngi bangikat dingya don hapo perthai ngimla lai kata ni kendu jing e kami yang kamsem kamshnong kam thau kane katai lene ka pangkastom ngatrai ki pai ba kin suthu lada ki le sha ki yeng jong kini ki amal e ka juba ki ai te kitu ki bala yamat ki ong ba ki la suthu ka ba de ben le ka next MDC election but ngandai le menta te tambun kan nakalian jungi nomor ba ki la yamat lut ki ong der atu kapor badang e shongshit ban snap jingruai sngo kumba dei tang kami ke parti ha ban penyo e ka beneng yo pai ba dai dala yamat ya ke tri kampat ki suthu pampoi sei te kan ni kan pinsai i ka result jong ka VPP dei hak MDC election